Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Seng Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kabade ka Seng ka baju pet ngor ki jinja ki bandin shop yang jat ben riu hagni ki khanjat sngi baladap kralit ban ajing tho sho usiem ka hima maharam ban persha ya ka jingthmu ba ka jingso but jong u bat ka tu gani ki menteri ban dia jaka shaki shipai BSF ka ban kot shaka hanyo phau akar AA hapot mula ka bahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District kat kumbu kurwo no usamla forward man nongram President KSU Southwest Khasi Hills District ulong bagaseng pensyai pat ba kedar bagaseng kamla ban up hadu baus iem undaladap di hendai kaseng ke persya jur shwa baus iem unne ya kata namar bagaseng keladap yo jingtip ya jingtmu jong u samla forward man nongram ulong ru bakat kum ke jing pensyai jong us iem kata ha khat santri unailar arja alpusan syakilat pathai khubor ba pat rai hangnu ban ajaka hendai kila turwa bon tali ki jaka baki shipai kinjiet bat kani ka kam ka de ka jo ka baka KSU ka sngoth ba usiem umut bat kabal penlong ka seng bakan pen pau pat ba bakan persya kumta ka KSU ka kran shai balada usiem pat rai ni uladap rai ka seng ka yang persya ka jingthmu jong usiem bat ka tu kani ki menteri jong u bat kan yelong ka bepet ngor bat kan yeng persya la ka long da kinu lenti u samla forward man nongram ulapen bena pat baru bakan yat bet ni ka jingelang pat ba haka arphau tarik unailar arja arpusan kasngi balang hakapor shposh teng minstap bat hakatu kasngi ula ongru baga seng kan sa shimya karai ke baga seng kan le nang ni shakman adin ba li iba kadon ke jin pensai na kaleng jongka jus im berkunjung ke eksekutif darbar hima ha ka ba kilalum biaga meeting ka kerki menen khatsan tarik jumrai jun ujumnai agos arja upsan te ni iba na kalang jong lu sim berkat bat ka ki katu kami ki menteri ki de ki khot ke Steve Darbar Hima ki la pensai ba kampadon kata ke ajaka handrai pat ngamla online ba ki la kuburhi ba ka don ka proposal ni kata ke jitmu ke bana kalang jong ka jum sim bat ka Steve Darbar Hima ki la rai ban ai ha kata ki spai jong ki spai BSF te kani kalong kai kai bunyi iba kani kalong kai kai ke ba kum kasang hi kamut ban ong ba ngin persya dakila di lani hagam por rai ngi hapan persya na do ba namang ngi iba kadon kata ka jintmu te laki la di ne kim padiru re ba kitong kata ka jintmu kalong ban didu ya kata khandau ba nyoko akar so kispai kalong ba nyala na kaleng jo kasang ko ni hapan persya ade kata ka banta tengli usngor menen ka je persya na kaleng rusim ule thu ba sapan kita kirai jo ka Steve Darbar ka balang ko punai jeliu do punai jun jo snem arja upsan bat katkum ka je usngor na kilap thai ko bor na thu ba kidon sautli ki bana kaleng jo kata ka Darbar ma ka Steve Darbar jo kaima kalarai kata ka arpra tarik jo punai jun arja upsan bat katkum ka kawai na kita ka kabanakong kabangi ni tip ni osngaw kolong ba un na kaleng usim lo pensai kolong ba ya thu ba kadon bun kita ki jaka ki balai ya ka ba kahima kala tarwa sa UDC bat kata ka balat ki ong ba kadai ba kampadi nasional te kai ka ba na kaleng jungi so ban ong kolong ba kabalango ka jingkali bin kwa ambu bat kolong balada ki bun syak tagi jaka ki balai hapo jo ke hima kamtam ke dong borar balai pat kim ai ta ki kun ha jar jo ke hima maram bakin song kim sa ne kin rat kiriang balada sakawai pat bang ko ban ong kolong balada ki bun kita ki jaka jo ki hima ki balai kolong ba ni de ban khot ya ki kun ki hajar bakin wan sa skdu jaka balada kebatam lang taru ngala ban khot di para khasi ki jongi ba ki ma chong sa ma kuming tipi ba ka than bodar ka than kaput khantam thai ran kor kolong ba ki khun ka jar ke himala ni khasi ki rit pa ti tu jaka te ha jaka ban ai sha ki ta ka sipai ban long pala ka ji penthut ya ka song suk song san ya ka yat ka yen ko bang jilap ka jaka balai pat kim ai sha ki khun ka jar ke mag maram balai pat ke hima kam sim ka rai ban ai sha ki khasi
ban khot i khasi ne ki jaka ban wan shong wan sa khnang ba kumbalong mata katuga jaka ki khasi jungi pa rai ladangi ai kita pat ladangi sha ngi khot so bhai khasi pat le se kal nong ka jisngan tang na ta ka hima rai na ta ka ri ka jat re hi bro koi te karai ba ar par kalong bangi i bu sem usim ula pansai kelap thai kubor ong ba min ai kata gajing kabai luksan sya kita ki nongrap kai kata kabai luksan kadai ke pen i ba usim usdang ban penbi usdang ban brainwash ki ba da ka penbi ki sebai rupa na ka benta ban yo bu ya ta ka unit headquarter jong ki BSF kani kalong kai ka bumla ban pleng namar ba minumba ban ya pen ya ka khando ka siap kabatang sito jong ke maram bat kata kapisa kabatang sipor ya kaba usim kular nam ta kinong rap larang idon makna kapisa kamot ba hagisnam ke bubut le se kan bu jing hipalba kan bu jing kun kejar jing maram nomor kumbal ong bene kumbalong mata kalong ba ke bun khasi ki basa ki kun ki hajar ke maram ki basa skodong bardar ki jenjar watang ban bu ya kata kanong rimyeng te kawai pat ka banta ka bana kalang jungi ngi kwa ban kan tho habdai bat ka jingkam jung sem ba ka jing thu udon ne kata ka jing lani kata ka dorwa ma ka don ya ka jing kli nam ta kata ka national security te kata ka national security ngi kwa ban bu kali bu e ka jing kali habdai ya usem bat kum ju ya ka step dorbar jing ki ma namar kumbalong banta kalong ba usim lembar ka step darbar hima kim semnala wan banwara tangi ka security hapo jo ke hima te than bordar kubangi step hi bagato ka than bordar kolong ba larangi pai chektu gi jaka kolong ba kibun ki bomdai khasi bari khasi tim uai uta bula penrung klik yang tai bomdai khasi gitu gi dong ketang lemda dei na kata kajing ailat jumsem balai pun perkhat kata ka national security kadba penting kenapa bahkan don ka security jogi kun gajar jong ke hima maharam habde khade ka siap bakin yo ban shong masa hakisni islam ki badangwan te nakalang juga sang ni kwa ban sestin pat ni so ban pensno bagi so persajur ban i bosim rekat bagi katu gani ki menteri ki persang ban brainwash ki ba ki persang ban on ba kamdon kata bakim pat ai kata kajaka spai hareng mla ban lan pat ngi i ba menen ba na ka jingkran no way na ki menteri jongka hima maram uloong ba nyimdai kita ke nong diri namar minat ban ai te imat ba kani kamat ke isu sipai kajing mut ban kajing thu ban ai jaka ai kendo daus im maharam palat nyopo akar saki sipai kadang don na padang kajing rador pramaki kadang kumjuru kina persang ban beringo si kipai ba kenang ba kindio ban ailat kita kisipai te kumbang ong men kumbangi ong menakani ba naklang yo kasangi kasoban parsa jon ya kani ka jitmu jong ka dobar hima ke skte dobar hima berusim ba kin ai ya bijakai kisipai te kasang gano ailat dan le ru am hade bakani bara ka ju ka poru ni ba ya ka jing kalan ya ka jing bomsai naklang jong ka skte dobar hima mar ag jitib jungi naktib ba kadobar ma ka doni ka jitmu ban ai taka ya ka jakas pai hata formula harai na kaleng jo usim bat ka steve bat katugani menteri menen pat ke pensai ba kidon artri arne lai jaka ke ban na kaleng jo hima ka propose balai pat usim samna pensau pai ba ya lana umietu karteng kita ki jaka ki ba ka hima ka don kita ka jitmu ban ai te na kaleng jo ni so ban peran jore kini ban so ban ong yo usim berkunjung ki menteri katu kadi bakim dai benalam baklai pe ba habede bekane ke banta ka hima maharam lani kun ni ke masang ni keren ni ka ai ke belum nawen harai daladehi
kila penpau kila thu sai lembaga jing persai kila patai ke bor menen bagi doni ka jing thu ban ai ki jaka syaki spai ki kiran abde ba national security ren kwa ban ong ba ka ai pat ka ban ta ka bau sim ne ka step dubar ma kila chumkhia ban pentikna ka ta security jong ki kun ki jar ki maram ka security abde ba jong krai kundo ka siap hapo jong ka himai bergawai berka Henry Kim Sim Lale dia berkata hari ki keren penban ki persang penban memberi was dah kini di kuntai te nak lang sen ke persak jur dia berkini beri soban ong ba lada kaba ka istiu darbar jong ke hima maharam kan parla ban penkalai takarai bagi kila sim ka arab pra trik jubenai jeliu jong ustam arjarsan ban ai jaka ban terwa jaka sipai bat kunjuru ban elam bakla ka ba ong ba kan ai kam ai jam ingi tang di akam jam spai bala dangi pai hapo jaka bala yo ri sipai kum po umpling langi pai hapo nyomer ni pai sikwi jaka kalong pa nim sali ya kita kasi ki balong ki bala yo kam yo jam lengba jong kata ka jing alat kata ketem spai kini ki jing kini ki jing ong ban ai kata ka balutsan nang ta ki norap boy sakta kita ki jing ong ban ai kam ai jam sama ki dei tang ki khana ki ba ki dei tang ki jing pen bit kai pe ba ya ka ba kum ka sang hi ka nomla ban preng kum ka sang hi ngilai i hiru ka ai ka bajal rangi ai spai ka ai ka jing thot ha ka song song san sungai bani soban ong ru kumbalong mata ha to ka wa ha ka to ka phat mula la da ki ai ka to ka ka nok ka jing thot hiru e ka ya ke yang nomor ka don ka jan menrut ha ka don hajan jo ka menrut narani kor perkro terter selong tena kelang sang ke persak jor bede kani beri soban ongru il taki menteri ba kumba mata pi ong ba pimpat ai pli kram ba pimpat ai ni maham jor pi ni kentur pi ba pede ban kelak ba mon whatsapp ko jelde pi ong bangim dei ginong diri renginut ban ong gumasang balada pi penia sakmat ne kam pide kita ginong diri pide kita ki inkus selamat bat pide kita ki kunjerai bagi ba mi nakado bat ki baba melakado tengi kentu ya ki kun ki ajar ke maram ru banami renti itu si ban ya persak jor habde begini benta kat hadu ba usim rekat bar ke steve darbar ki ma kin sim me karai ban ong ba kinom ai jaka siki spai harene kong shap kan perkhat kumno ban ai pata o kumno ban ai shong ai sa kumno ban ai jakarab jakar yang ki kun ki hazar song ki ma maram swa bat hadin kata lada kismo lada usim lada ka step dobar ma kumba ki ong ki rang bun ki jakar hima balai kim khot ki khasi ni ki jaka ban shong sa nomor katai ka than kaput ka than ron kor lada ni kenya ki jumon breu kolong ba kila tam sibun ki bom dai khasi te nam ta ka security jo hima nam ta ka security jo gari jo breu ni kentu sem ban wenge ni karai ya ka step dobar ma